Na ka khubor kaba dang shu wan, u Bah Adelbert Nongrum na ka shap jong u Prah lane ka Voice of the People Party u la ïoh ïa ka jingjop. U Bah Adelbert Nongrum u la ïoh ïa ka jingjop na pdeng ki phra ngut ki kyrtong kiba la ïakhun na North Shillong Constituency. Katkum ka jingkheiñ kaba khatduh ba la ïoh lum, u Bah Adelbert Nongrum u la ïoh 5583 vote. Da kaba tam ïa u kyrtong ka BJP u Bah Mariahom Kharkrang da 1033 vote. U Bah Mariahom Kharkrang u la ïoh 4550 vote. La bud pat ïa u da u Dr. Aman War na ka seng United Democratic Party, uba la ïoh 3791 vote. Bud sa u Bah Ransom Sutnga na ka seng NPP, uba la ïoh 1975 vote. U Bah J A Lyngdoh na ka seng Indian National Congress u la ïoh 1555 vote. I Kong Elgiva Gwyneth Rynjah na ka seng All India Trinamool Congress i la ïoh 816 vote. U Bah L Michael Kharsyntiew, kyrtong shimet, u la ïoh 385 vote. Bad u Bah Kyrsoibor Pyrtuh, kyrtong shimet, u la ïoh 111 vote. Ka jingdon jong ki vote kiba khlem thep sha kino kino ki kyrtong lane ka NOTA ka la poi sha 191 tylli.